Iro try pi baro hagani ka por ngapnias ngo bhai pi shaka final jongka Bible quiz. Lamun ta labun bun tayo ba labun bun banai. Bangi la isdang gani ka Bible quiz nang ni na Potternet lingba ka youth ministry ya ka youth service. Balgis ngo you try de shisha try pun sle pun dan kam hiki shakri kiba san kiba IT ladi ya ka ban puli ka ktin ka jong ublay. But tang baki sakut no hakata ka jing puli ka ktin ka jong ublay. Hakata ka jingtep ya ka ktien haladehi handingi aingo pa de ublay baki long rushi sha kita ki breo ki bashlur banwan lam rusha pipat ya kata ka jingtep ka jonki ban long ka jingkar khu ka jingmantoy ka jihikai ka jing sneng na ka banta jongi we pi we pat na ka banta jongi nang ni na ka banta jong pi ki basngap ki bashim banta haka Bible quiz na dog bas dangi lai ishisha ki babuna pedeng jong pi ki bashim banta shit reham haka de Bible quiz ladang la don ginu ki jingkeli ki bangim shimla jubab nang ni hakini ki episode ki bala late no jong ka Bible quiz mapi nakaliang ka jong pi da shim ya kani ka benta bat pikit clear ya ka ban jubab pat ya kita ki jingkeli bagi ngongo ya oblay ba utrai haga jing penla ka jong uhi ulawan lamingi hadu kani ka sngipat ban yo ya ka final ila sedang kani ka Bible quiz lengba khat art li ki team ki ba wan ban shim benta bat na kita ki khat art li ki team haga ni ka sngipat ka ski ka bakadu ka badai ka final jong ka Bible quiz ngi sapat bat ngi light ligi team yaki banya let banya kunpat ya ka title jong ka award bakin yo baki badai ki baladu haga ni ka Bible quiz jong ka ni ka season nang ni tekum tangap dia ngo bhayo try Jesus Christ nong penem jongi Umensiang buku jong uba pensyait boring i da shisha, but uba penslek ngi iwei pi iwei, ba pendan kami ngi ban long ka daw jong ka jingker ku haka hima ka jong u. Ngi sngongu ru haka ni ka sngi, ngi don ru ba ki shakri ki jong u blay, ngi don ki pastor ki ba don kat lembat ngi. Bat ngi ai ku blay ru, ya baru ki audience ki ba don haka ni ka sngi reng kat bat ngi, ku blay shubo ni ka jing don reng kat ka jong pi, ba pi ai mensiam. Ya kini ki ba yale e ka ni ka, kues ku blay shubun. But nga priang sko bhai piru kumju nga tep hakani ga por piru la slam menta pilaya up ya kani ga sngi ban pe da shisha na kini ki lightly ki team manu ban yo ban long kata ka team ka ba la du hakani ga Bible quiz de klem da pen slam ngale ka ban sedang handinga kwa hakani ga por ban pen sngo shapi ya ka ktien ga jong ublay ka ba ongkum ni naga shiti u apostle Paul shakinong kolosai Uang kumni hakal nong ka baar, ka dekot ka ba henriu bat nyong. Namar kata, kumba pila pediang ya ukris Jisu uba utrai, kumta tu yad hau. Bala pensut hid yapi, bat bala yatrai, yapi hau. Bat bala penek skem yapi haka jinget, kumbala hika yapi ken. Pida roy kerhai haka, da kajing aingo aingo yo blay de shisha de ma u bala pen roy hangi ya ka ktien ka jong u but ngi wan hakma ka jong u try da kajing aingo ha ka ni ka sngiru kumju ngai ti ha ka ni ka poi kini ki lightly ki team bakin yo ban shim la ka benta ka jong ki but tingin ai ka jing tap ti ka bajam ya kini baro lightly ki team sa jisin ngai ti Sha kini ki team bakin yo ban pen itu yalade ngai ti shwa sha ka team Joel nga kerteng obadea langwa ka kerteng jonga ga dei ton sing ren ta thiang nga kerteng Joel lingda nga kerteng wan Shillong simli ngidon ka team Adam nga kerteng ujupal basai moy ka kerteng jonga di shining starling khoi kerteng jonga di mission borwar kerteng jonga di ai bor lang suer bat ngidon ni ka team kabalai ka team Deborah kerteng jonga di seruat lang dekar giri kerteng jonga di rijab walang kerteng jonga kedai tebor lang lengdo sangriang kerteng jonga kedai Noel kemenang kar kublay shubon ya pi baro lightly ki team Bat ngange pilaya pen krep ha yala di nak kabenta kanika final. Amen. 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 Ngele ha kanika por. Ya kabantep ru ha kanika sngi namar kanika final.
Nakaway pat ka episode ngi judon by South Leaky Round. Hari na ba gani ka sien ka bakadu lani ka final jong ka Bible quiz ngi wanra shapi Sant Leaky Rounds. Mo tekat bangi dang iya nakaway ka round ngan pentip ripi ki round ayu. Hanrei kumbaju long manki round manki jingkeli bat ki jubab ki badai jong kita ki jingkeli pinyo shi point. Lada fi pas no pat ka jingkeli ka jong pi kawai pat ka team kata ka team ka ban jubab ka badai kan yo pat sun point ting ai ku play ba ngi don ru hapadeng jongi ki badai ki timekeeper ki ban bo ka por ban pen ban khmi ka por ba ngi don ru ki scorekeeper ki ban tho ya kita ki score la ni ki points ki jong kini ki team bar lai tikum ta ngi le ban sedang no ka Bible quiz daka round ka ba ningkong ting apa yang sengob hai pi baro bat nget pilap penkrep ha yala dia ngili ban sedang ha kani ka por daka round ka ba ningkong menakini shoba kin yo ban penkrep nam ta kani ka final ngila da ya tu lupai ki bangila batai ke buki de ban penkrep nado ka basdang ngila da bia let nado ka testament ka batmai bat ka barem ka ba ningkong du ngila le ki gospel ngila le yaki way pagaway ka kitab na ka Bible. But mentang inang sapat ka bakut jong ka testament ka ba thamai. Tikum ta kini ki team ru iklayo ban pankre ka ba daytek na ka testament ka ba thamai. Tiki jing keliru baro pinyo na ka testament ka ba thamai. Ka round ka ba ningkong kumta kadai na ki shiti. Kat kum ki shiti. Tiga team Joel. Kani kadika jingkeli na kabenta jong pingin sedang na pi ka jingkeli ya pi kadai katkum ka shiti upol shaki Nongkhryiem ka shiti ka baningkong hakalunong ka baar kadukot ka ba kat saw kani kadai uong ubriu bakenjado pediang ya kita ki ki jong umensim ublay namar kilong ka haki ka jingkeli kadai ubriu bakenjado pediang ya kita ki jong umensim ublay namar kilong ka haki Kajing ibit. kalong ka jing ibi si point ka team Joel te marsin sedang ni ya ka round ni ka team Joel kala yo si point ka jingkeli ka baar sya ka team Adam kani ka jingkeli ya pi na ka shiti upol sya kinong Galatia kalenong ka baar ka dukot ka bahnyo la ai ha upol ya ka gospel jong ka upol u yatu hang ni ba u jisu hi utra hi la ai ha u ya ka gospel jong ka ka gospel jong ka Lai gospel jong kajing suk. pat day tingi pas no sya ka team Deborah Gospel kajing penim. kampat day ka gospel juga jing penem te ka let sya ka team Joel ya upol la ai ya ka gospel jong ka kani ka day na ka Galatia klenong ka ba ar ka dukot ka ba hinyo upol u yesu ba ya u la ai ya ka gospel jong ka piku aban jubab ka team Joel Jing shisha. kampat de jing shisha te kumba julong ni ai no pat de kani ka jing keli ngi pas no shiki audience don na ki audience ki ba ku ban jubab ya upol la khot la ni la ai ya ka gospel jong ka okay ngi don i way ba ku ban jubab Gospel jing ba marja. ka gospel jong ka Jing ba marja. jingbam ot share ya upol la ai ka gospel jong ka jingbam ot share tingin ai jing tapti nam tai penthame kumbayu Petros la ai ka gospel jong ka jing ot share pin pulia ha Galatia ar nyo ya upol la ai ka gospel jong ka jingbam ot share ka jingkeli ya ka team Deborah kani ka jingkeli na ka benta ka jong pi Nagashiti upol shakinong Ephesus. Upol utho shangi rukumju yakani habangi puli kani kashiti. Banum yat shu kumki gentle. Kabathau shapang ubriu batamen ken ubanang
put kat bakum kita ki jing kwa ka jing syukur. Henry ban penthamai no ya ka ai. Spirit of the mind. Spirit of the mind. Piko aban jubab haka kasih. Ka thamai ka jimut. Ya ka mensim jong ka jing mo tingin na sabti. Ya ka team Deborah kani ka day ka mensim jong ka jingmut ban penthamai no. Ya ka mensim ka jingmut. Kani ka baday na ka Ephesus nong ka basaw du kot ba khat nyo hadu arpusaw fin pulia shapang kani. Iwan pai biang shaka team Joel. Kani ka day ka jingkali na ka benta ka jong P team Joel. Kani ka day ka Shiti balatho lengbau Petros. U Petros uong kum kinong wan ha bat ki pilgrim u kerpat ingi ban kendia no nakae. Ban kendia no nakae. Naba kani kalong ka bayele thma ya ka mensim. U Petros uong yangi lani u kerpat ingi ban kendia no nakae. Naba kani ka yele thma ya ka mensim. U Petros ukerpat ingi ban kendia no nakae. Jinglong makin jadok. Naka jinglong ka ba kenja do ho inde kani ka kenja do kadai ka ai. Kadon ka ai kata ka jinglong ka ba kenja do ada pi ai ka kentien ka ba kambania Jing hikai makin jadok. em pak dai. Pidang dempor. Tiga jingkali kali ino syaka tim Adam ban kendia no naka ai. Naka jibam kuat. Naka jingbam kuat ka badai duk naka kenja do hi ho inde pihak ban ai ka kentien ka ba benia ka badai. Tiga ni ka jingkali kali part syaka tim Deborah ban kendia no naka ai. Sexual immorality. Sexual immorality. Pila ban ai haka kentien kasih. Kecing Oh iba serwat pila ban. Long berai kedua. Naka brai ka do ka badai ka kenja do hoi ka kentien ka dei brai ka do. Sun point ni ka team Deborah. Ken mau ka ni ka dei ka final. Tingin ya shem ya ka kentien ka badai kat kum naka kentien ka jong ublay. Ka jingkeli syaka team Adam. Ka jingkeli ya pi ka dei. Upol uong lengba ka ni ka shiti syangiru kumju. Wat kuslai ya ki a ru. Henry ingin le ayu pat. Ki egi borok in aingo. Naka jing duai jing kerpat, pentip jing panjing shuplay. Aka jing duai baka jing kerpat bat pentip syu utrai lem bat ka jing ai ngo shi po point ya ka team Adam. Bat kini ki jing kentu lani ki kentien ba upol utho Shaki Philippi. Hagala nong ka basaw ka dukot ka ba Henryo. Bat ka jingkeli sya ka team Deborah. Team Deborah kani ka jingkeli sya pi. Upol uong yangi banwat yakiay. Lada la penmi lem yangi bat ukris. Lada la penmi Manuat ikta ke kejahan neng. banwat ki bahan yang si popoy ne ka team Deborah. Kani kadai naka kolosai le nong ka balai dekat ka ba ningkong ba upol uong ingi abala penmi lam ingi bat ukris te kumta kadai ingi banwat ki baha neng. Wan pai biang sai sien syaka team Joel. Kani kadai ka jingkeli ka ba kadu jong ka round 1. Ka jingkeli ya pi kadai naka Hebrew. Ka Hebrew ka hikai ingi ban ko ngu yaki nong yalam bat ban le ayu ya kita ki basharai na ka benta ki mensim jongi. Kawai ngi dei ban ko ngu bat ka baar ka dei ban le kumno ha kita ki nong sharai ya ki mensim jongi. Menduai. Empat dei. Kani ka dei na ka Hebrew nong ka ba khat lai. Ngi dei ban ko ngu bat ban Buram. Hakanu ko kom ni burom iki. Pidang dan por. Piaban ay ka kentien ka badai.
kadai boong pi ngi haban duai nam ta ki nong sharai ki jongi ngi haban burom yaki hanrei hakanu ka rukom ngi burom yaki ka jingkeli kale shaga tim Adam ha Hebrew khat lai la hikai ngi ban ko ngu iki nong ka wan shaga tim Deborah Ini ban buram bat ban ai ka honor kepada hak joki. kadai ka ju boong maki mo ban burom ban Bat honor ban ai hanrei hakanu ka rukom tingin late no pat shaga tim Adam hagani ka porn ka jingkeli ka bakat do haga round 1 na ka benta ka jong pi kani ka day katkum ka shiti u Yohanes katkum ka shiti u Yohanes haga shiti ka baning kong ka jong u ngim day ban nget yaki mensim baro Henry ban le kum no pat ngim day ban nget yaki mensim baro Henry ngin le kum no pat Bantinju yet. ban tinju yit yaki kum no ngi tinju pila ban penkut pan kabadai ba ong pi bangin tinju yit yaki Lagu punya pair ki museum. kum no tim Deborah pi kwa ban jubab Kadai ban tunjuk yet yaki laki dain em no blay. la ka dai na em na u blay na ba ki ba bun ru ki ba lam ler te ha ga ni go por na ba baro ar pi ai hi ga jubab shi teng pi ai ma pi shi teng pi ai ma pi te ngin ya bentar ya ka point sun point ya ka team Adam ba sun point ya ka team Deborah ina japti ya ki na bangim la ban kenta ya ka jubab bala wan na ka team Adam ru kum ju te ga jingkeli ga ba khadu jong ka ni ka round ka ba ningkong pat ka team Deborah ka jingkeli ya pi ka dai katkum ka shiti u Judah u angel Michael u angel rongba kwa banya sa shapang ka met jongnu bat u soitan Kamet cho Moses. ka met u Moses shi po point ka team Deborah bat kani ngila point shaka ba kut jong ka round ka ba ningkong ngilej pat shaka round ka ba ar ha ka ni ka por ha ka round ka ba ar pan nginyai beteng biang ke ka bangi jule ha ki quiz ki bala lej no pinyo ya ka ban tho ya ki jubab ki jong pi tenga kerpat ha ka ni ka por sa isin I Ruth but I Eli don hang ni pin ngau pa wan ra iki paper nam ta ka jong ki bakin yo ban tho iki jubab lem kum ju bat ki khulom tenga kerpat pinya tho ya ka kerteng na jrong du ka kerteng jong ka tim jong pi bat pin yo ban tho pat ya ki jubab ka jong pi te pi yo por repo second mo shimenet okay ka por jong pi ka sedang menta pilai I lupa ka jingkeli ke ai pi dei ban tho te pihak ban tho lendet ya kita ki kerteng jong ki nyautli ki balang au jisu la pa ban tho leng ba u Yohanes pan te kat ba kini ki lightly ki team pat hang ni ki le ya ka ban tho ya ki jubab ki jong ki aku ban ai pat ya ka jingkeli shapi ki audience ha ka ni ka por te ka jingkeli na ka benta ka jong pi te la fi te ya ka jubab phila ban ra ki khti ma bat ban jubab ya kanika jingkeli hadin u Paul ni baro ngi te bah ka testament ka ba thma ha ki shiti ki ba bun hi de bla tho u Paul hanrei hadin u Paul pat manu bala tho bun du ki linnong ha ka testament ka ba thma la ban ra ki khiti hadin u Paul manu okay ngi don I we ba ra aktis ngo ba pin I microphone Timothy pat day Timothy dan ki way ba ko aban juba okay ngi don sa I way shadai shadien ska wa pen ai ka microphone Lucas manu Lucas utho bun do ki lenong hadien u Paul gina stop ti nam ta chong I ka jigli ka day manu bala tho bun do ki lenong namar hadin u Paul ubala tho hadu prapo nyot liki lenong
Udai u Lukas pat ubala atho bundu ki lenong kabadai hadu san po ar teliki lenong. Kapor bat kalakut na kabenta jong kini ki team ngop hapin bu no ki klom ki jong pi. Ngop hapin bu no. Kapor kalakut te saisien root bat I Elin wan man shim no ki. Tingli pai biang pat hakani kapor shaka quiz. Shaka round kaba lai. Aga round kaba lai. Pidon kini ki bel hakamat ki jong pi. Kumbangi julong. Pin stat laki kti. Pet bhai ya ke jingkeli. Bat pin stat. Te manu ba pensawan ning kong du. And yo ban jubab. Te kani ka hit the bell round. Ka kerteng jong kani ka round ka balai ngau bha fin pen I. Ka ong penkut ya kini ki kentien u Jisu. Pin yo I ha ka screen ka jong pi ya ki kentien ba u Jisu ula keren. Hanrei pin yo I tang ka basdang jong ka jing keren lani ki kentien pin hak ban pen kut pat mapi ya kita ki kentien. Ngau tu okay. Te ki kentien jong u Jisu ka baning kong hakani ka round ka ba lai kadai. Ka team Deborah kayo ban jubab Naba kinjo ya ki himau blay. na ba jongki longka himaki beneng sipo point ya ka team Deborah. Pinyo I pat hakani ka por ya ki kentien u Jisu ba u ula keren. Kidei kini. Ka team Joel. Team Joel. Namal ngam sim la wan nam taki ba hok ndai nam taki ba pop. Sipo point ya ka team Joel. Ki kentien u Jisu ka ba lai haka screen ka jong pi. Ka team Deborah biang ka yo ban jubab. Ka team ka baar ba pensawa ka dei ka team Joel. Limne ki bala pasiaw jaka bari bak onom pen bena haka tenum yang. Team Adam biko ban persang ban jubab. Nabai ke I kaba haka jaka badum anum pau haka jiksai. Ka dei ka taru. Ni pada dei ka kentien. Baru RP on yang ka ju hi. Team Joel biko ban penbet biang. Ya ke ka ba pi on ka dei. Limne ki bala pasiaw ka bari on ba onom pen pau pat ba. Tingin pet ya ka jubab. Kani ka dei. Na ka gospel kat kum Lukas kalenong ka ba pra ka dekot ka ba katnyo. Bat ka jubab ka ba dei. Layo lupa na Joel. Tingin na stapti. PI ka kentien ka ba dei. Bat si po point ya ka team Joel. Hoon ka team Adam rupi keren hi ya ka ju ka ba keren. Handring la shim no ka team Joel bala ai lupai ki kentien ki badai. Ngilai pat shaka kentien ka jong u Jisu ka ba sao. Uong kumne. Team Joel. Kamen sim si Shaga Smart mereka dok tuan. Tingin pe ya ka jubab ka badai. Shisha ka mensim ka. Kloin mereka dok ka telot. Sipo point ka team Joel. Bat ki kentien u Jisu ka ba san uong kumne. Ka team Adam. Ka team Adam. U Jisu ong ngong happy baan bishar hok ya ki kumni ru. Henry. Kani kadai shapang kata ka kadai ka parshi shapang ka riu kan thai bat u nong bishar. Ba u Jisu u batai
Shapang ganika Parshi. Dawan ukun ubre unsyam na emya kajingat haka pertai. Amen. In pet yaka tingam dan kam ban pet na ba ka team Adam ki ai betek yaki kentien si PowerPoint ka team Adam. Bat ki kentien uji su ka ba khadu haganika round bat ka ba khadu ujong ka round ka ba lai. Kini ki kentien ba uji su u kren tingin pet kai. Ka team Adam. Team Adam. Uji su wong shisha ngong happy. Piwat yang om na ba pilayo I yaki kamba. Henry. Pila yo banya bam yukpu. Kadai nangta. Pikwa ban penkut syu. Kamkut hangta. Tangi aila dekat team Joel ban penkut yakini ki kentien. Henry pila ngit shwai ka e ka ba phim chum pat la yo I. Padai. Team Deborah kwa ban penkut yakini ki kentien. Pio ba mi ke ching ba mi ke ba kamet ke dan kam bat ke pen ke pen. Naki audience dan bakwa ban penkut yakini ka ngidan ta ngidan I way bakwa ban penkut yakini ka kentien pin ai ka microphone. Pilai bam bagi la kedang. Pilaya bam La kedang. bat pilaya kedang. Tingnan stop ti nam tai pentemir. Henry ka team Adam ka yo sun point. Team Adam kan yo sun point naba ki kentien kilong naba pila bam na kitaki kpu bat pila kedang day nama kata uji suong bakini ki pat ba ki wan ban wat ya u te bat kani ngila poi shaka bakut jong ka round ka ba lai ru kumju ngin lej pat menta shaka round ka ba saw haka round ka ba saw ngi kot de ka audio round de haka round ka ba saw kadeka audio round pinyo sngo biang sa sisien yaki jingkren naka Bible bala don manu bala kren ki kentien te pin hak ban batai manu bala kren ki kentien yanu lani shanu naba kadei naka tasmen ka bathmai te pitep kidan ki gospel kidan ki shithi kidan ki jingpen pau tenga kerpat pinda ngap ha shwai ki kentien ka baning kong kadei Diulah kentuit naga kurung jong Petras, baulah kersiu ya udaong tuyeng. Ka team Deborah, manu bala kren kini kentien. Angel yo Petras. Angel, ya Petras. Hanu, Ha bendi. haying ha bendi si PowerPoint ka team Deborah. Kani kadai nakikam apostle kalenong ka bakat ar ka dekot ka bahnyo bau angel utrai uwan ya ka ban kersiu yo Petros haka bendi ki kentien ka ba ar Mentala sausngi hadu kani kapor. ka team Deborah biang sa sien manu bala kren kini ki kentien Kani kade haka kapor ba ulas ros. Ulas ros la klat ula don ha jintap la saus ni. empat day dan bakwa ban jubab na kini atli ki team. Okey, tangin ngap biang sa sien. Abang adang duai ya kejing duai kabakandai bajia hakaying jonga hakmi wayu brio ulayeng hakamat jonga hakijangko. Okey, Deborah kayo lat biang sa sien. Kat bau Cornelius sedang duai. Bau angel jong play wan pau. Kidi kikentin Cornelius si PowerPoint ka team Deborah. Kani sa sien ka day biang na ki kam ki apostle hakalenong ka bashipo de khot ba laipo. Kikentin ka ba lai. Hatu balai usoi tanu la pendam ya kedonu jongme ya keban syukur yu mensiam bakun balban buri no shi bentang. Ka team Deborah biang kayo ban jubab. Petros udang Ukran hang ne yu Simon tu bau ong ba ai ngaruk kene kebor ai ngaruk kene kebor ngan ni buk kuti Empat day. Ngatrai ka team Adam
kala persyang ban sawa klam yo sngo. Manu boong ikini kikentin. U Petros ya u Ananias bak Sapira. Kadai u Petros ya Ananias. Mde ya Simon ya Ananias. Shipau point ya ka tim Adam. Ngilai ban sngapat hakani ka por ya kikentin kaba saw. Langakran dagi terlihat kibriyo bagi ayal. Habangam dan kejing iyan. Ngala jalong kum kawyang renong. Kat kum jingyo i jonga ngai i syo ka tim Adam. Kadai ka tim Adam tenga ai. Sya ka tim Adam manu bala kran ya kini kikentin. Paul Yanu ya ki bangit po Korin. ya ki banget ha Korin shipau point ya ka tim Adam. Kani kadai syapanga jingin bau Paul utho sya ki nong Korin hakala nong ka ba. Kat lai ning kong Korin kat lai. Kikentin nani ki jingkran ka ba san. Tup lekmen halakasni. Tuduai kran. Kala dai biang ka tim Adam. U Paul hak u aji kerman ki bangit po Filipi. Hanu Ki bangit po Filipi. haki Filipi empat dai haki Filipi. Aj kinong Thessaloni. Tapi la penstat ya ka ban change ka jubab ka jong pi ka ba dai. U Paul syakinong Thessaloni. Haka ningkong Thessaloni kalau nong ka ba san khot bakan ri hadu khat pra. But ka jingkren ka ba Henrio. Namar kata kejimpen melian ya kemen. Kapan berdoa tang kenya. Ka tim Deborah tapi la ban jubab manu bala kren kini kikentin. Di Paul uang ba cing pemlian ni kamet banyalam merawi kas ka hak. Yanu shanu la thoi kini ka shithi. La kren yanu. Kinong Korin. Syakinong Korin empat dai syakinong Korin. Ka tim Adam. Paul Timothy. Paul ya Timothy mdai syakinong Korin syau Timothy. Tani kadai ba Paul ula tho syau Timothy haka shithi ka baning kong syau Timothy haka lenong ka ba saw dukot ka ba pra. Ngili ban sngapat haka ni ka Paul ka jingkren ka ba nyo. Henry. Lele ya kani ngoong. Utaw babet kendian unyo oru. Tim Deborah manu bala kren kini kikentin but syanu Kejing kran jong Paul si Korin. Paul syakinong Korin. Shipau point ka tim Deborah. Ukran syaki nong Korin haka shithi ka ba shiki nong Korin le nong ka ba khandai ri hadu nyo. Ili ban sngapat ka jingkren ka ba pra. Nabamentang ila don rubat pi. Ya kani ila hukum ya pi. Lada unu Ka tim Deborah biang sa isin. Kini ki jingkren jongnu bat yanu. Jing kran o Jisu ya kisenran. Empat day Jisu sya kisenran. Okay, tangin ngap biang sa sisin. Lada unu nuru umman bantrai. Dewat ai bun bamru. Paul ki bangit po Thessaloni. Paul syaki no Thessaloni chipau point ya ka tim Adam. Ngin leit pat ban ngap ya kini ki jingkren. Kabadai ka ba? Kendai. Pin ngap ha? Tutip ya kani. Baki sngi ki bakat do kinman ki por ki Ka bashitam. tim Deborah. Jing kran jong Jisu kisenran. Empat day Jisu syau senran. Joel fiku aban jubab. Paul si Timothy. Upol sya Timothy huat ka badai shipau point ka tim Joel. Kini ki jingkren na upol botho syau Timothy. Ha Timothy lenong ka ba lai. Ka jingkren ka ba khaddu. Oh pin ngap kani ka jingkren ka ba khaddu jong kani ka round. Pi ki shakri. Tukungu ikita Ka tim balong Joel. Shithi ka ba ningkong Petros. Empat day. Paul ki bangit po Kolosai. Upol syaki nong Kolosai. Kolosai empat day. Pin ngap bahaya ka jingkren nang ta sa persangban jubab. Tukungu ikita balong ki kenran jongpi. Karbakum kado. Da ka jing tiang buram ba da ka jing kinyo. Ha ka ba shi sertam kado nuwa jongpi. Kumba ha ukres. Deborah.
Steve Paul si nong sa Filipi. Pat day siya. Epsos. Filipi. Daga team Joel kayo ban juba. Steve Paul si kinong Epsos. Upol siya kinong Ephesus. Si Popoy daga team Joel. Ti bat kaniru ngila poy siya kabakut jong kanika round kaba saw. Bat menta ngisa stang ka round kaba kaddu. Piyo stang kalat kaba kaddu menta. Ngimpat tep hadu menta ki skor ki long kumnu. Lada pila dep tep lumba ki jubab ki jong ki ru handre ngi don rupat ka round kaba ar ha eba kilaya tho. Te ngimpat tep la kilaya yo lut baro hinyo ne klam yo e kaba day ne kabam day. Ngin lay no par ha kaniga por e ka round kaba kaddu kaba day ka visual round. But ka visual round ka long be kaba sngotanat bha. Bagi yo i ban pet yaki dur ha ka screen ka jong pi bat ban guess bakaday siya ke a. Henry, namar bakaday ka final Bible quiz. Unlike kabala long haka Bible quiz kabala no. Pinyo i baka visuals kaba la display ha po screen kan kam ya pair. Te show ba pinyo i ngap ha ya ka jing batay jonga. Piru pila ban i ha kaniga por. Haka screen ka jong pi pinyo i ki dur. Katu kat ni. Henry kimday ki scene na ka Bible. Kimday ki scene na ka Bible. Henry hang ni pinhap ban guess lane ban batay. Ban pej bha ban khmi bha. Namar kini kidi ki kerteng. Kila bandai ki kerteng jong ki kitab. Kila bandai ki kerteng jong ki beriu. Lani kala bandai ki shithi. Lani ka jing pen pau. Te pinhap ban pej bha nangta hit the bell bat ban jubab. Mo? Tingin li ban sedang ya ka round ka ba? Kaddu round 5 ka badai ka visual round kan kam ya pair na ki bala dep ki episode baro. Fin pet ya ki de ka dur ka ba ningkong. Team Adam kani ka de ka dur ka ba kren syapang ke ai. Shti jong Paul bu tho shu Timothy ba wat ai ban kran ben ya ka jing long samla jong me. Si Popoy ne ka team Adam. Ngini pat siya ka dur ka ba ar ha kani ka por. Ka team Adam. Kitab jingken. Jingken, nama pilur ki jingken ki numbers. Si Popoy ne ka team Adam, nama pilur ki deki jingken kani numbers, book of numbers. Bat kadur ka ba lie. Team Adam biang sa isin. Kani ka kres pang kitab jong job lan dong balai puai bu job ang adam pej ngi dong thei da ka jing ko brai. Okay, team Joel pikwa ban ai da kawi par ka jubab. Ada pi mai jubab kan lino siya ka team Deborah. Kadai siapang ka kitab Jeremiah belatip kum u noi thuk lupa bayam mat. Kumunoy so lupa bayam ban. Kena barang kena. Pada kena. Bakna Kadai bayam. ka jubab jong pi ka badai si Popoy ne ka team Joel. Lada meneng kadai kadur bala rang ba lese ngila shim ka jubab na ka team Adam ba ujub uong nganum pet shu. Mohan rei pini i hang ni mene ubadaya ila ong lupa ide i kena imde i rang ba mo ti ha ka Bible ude u Jeremiah ubaong ngadang kena e. Kadi kadur ka tau ya u Jeremiah ubaong yala di bangadang kena e. Pini hang tu kadur bala ong no mo ka tho. Tingin liban pej pat ka dur ka ba saw. Kadi ka kerteng siya pang jong nu lani ka kitab ayu. Ka team? Kat kum ka jing yu i nang jongar unang ni kadi ka team Joel. Kadai siapang u Lukas ba udai u doktor. Ulukas ubadai u doktor. Si Popoy niya ka team Joel. Kadur ka ba
son. Team Adam. Kitab jong kisiem. Kitab jong kisiem. 4 day kitab sim. Team Joel. Kani ka keren sepangka gos ka shti upol sha ki episode sepangka landong ba riu sepangki 4 day. Team Adam. Tapi ko ban ai ka juba. Ka kitab ka kerteng Solomon. Kadai sepang Solomon pini ka jinglong sim. Pini yang te hadien kadon ka temple, kadon ka jinglong sim, ka pansnget sim. But jing start ka kot ka bathau ya ka jing start. Sipo point ya ka team Joel. Ngilai ban pet pat ya ka dor ka ba nyo ha ka ni ka por. Ka team ayu ka ba pensawan kong? Ka ka team Joel. sepang Jisu ba u persai ki 4 day ka team Adam. Jisu pen iya la de bunong utau lang kenya. 4 day pinha kan mau bah ka de ka kerteng. La kan de ka kerteng kitab shithi ubrio. La ni ka brio. Team Deborah vi ko aban persyang manjuba. Gospel. Pi batai lut eki jingja la ni ka character rem de sepang ka character ka de sepang ubrio. La ni ka kerteng Sepang Jisu. Tengin pet biang ka dor sa hisien. Kani batai ya u Jisu pidai ban shem tangka kerteng. Ta si point ni ai syaka team Adam. Kadai kerteng. Tingili ban pet pat ha kani ka por ya ka dor ka ba nyo. Ka team Adam biang sa hisien. Kitab jong Joel. The Joel fi ko aban juba. kitab Genesis Team Deborah. Kam apostol. Kadi di kam apostle. Hoi. Pinshem syapang kini syaka Genesis Joel hidai. Hanoi kani ka sobet ka jingwan hiar jong umensim bakut. Bat enda kumta kinyo ikata kabor ban leit pat syaka pertai baro ikaban yalap ba uji suong pin up. Ya kata kabor ba pinyo leng bau mensim bakut. Sipo point ya ka team Deborah. Ngilai ban pet pat hakani ka por ya ka dur ka ba pra. Paul wato shti Upol butwa yaki shti shiti. Tingin na sipo point ya ka team Joel. Hakadur pinyo i kadon kay. Te pini biang kadur. Don ya ka kulom bat ka kon. Hang ni pila bani iru kala bandai ba upol utho ka ya kitaki shiti. The 10 points ya ka team Joel. Ngilai par ban pai hakani ka por ya kadur ka ba kendai. Ka team Adam. Usim David. Same David, si po point ya ka team Adam. Pini don mau don ka crown mo tapan sket same. Kadur ka ba si po. Ka team Adam biang sa si sin. Esther. Esther, si po point. Pat kani ngilakut ya kanika round. Habang ngilak poi syaka bakut jong kanika round. Ngilai ban pechua ngila don santli ki round. Ban santli ki round ka baar pila thoi ki jubab ki jong pi. Tingin pat pet ya kata ka jubab ba pipi thoa. Hendingin pet na kini ki southli ki round. Manu ba la do hakini ki southli ki round. Ka team Deborah dengan Shapti haki southli ki round ka yo kendai po point.
Okay, ibadah ni yang guess. Menu badai. Pitrai Adam. Joel. Kan mau kini haki South Liki round mo. Dah kanungot bong Adam. Okay. Joel. Kamot ki babun ki kwa Joel kindon. Hakanika. Hakanika position mo. Tinggal lagi babun ki support ki team Adam. Tengin pet. Menu badai. Team Joel. Kabamut ke team Adam. She's got life point. Henry, Absha, don't celebrate too soon, mo Juong. Namar kini ki score tang South Liki round. Kadang day tang South Liki round. Tingin le ban page pat menta. Habangi plus bat ka round 2. Baso manuba yo bundu. In peshwa ka team mana bangi yo ka team Deborah mo. Deborah ka yo ka nu. Kendai po point. Handai habat ho pat chapang kita ki nyot liki balang ka team Deborah ka yo baro nyot liki kerteng. Kamut team Deborah ka yo 90 plus 7 kadang don haka 97 point. Nang ta ka team Joel mene kadon she's pa point. Henry habat ho ya ki nyot liki kerteng balang. Nah nyot li piyo santli keba day. She's pa sun point. Teka bumot lada ka team Adam kayo nyaw la kayo not ru kadang job. Naba ka team Adam she's pa lipo ha South Liki round. Henry habat ho pat chapang ki kerteng jong ki balang. Nah nyaw piyo baro nyaw liki balang. She's pa lipo nyaw point ka team Adam. Ngilayo shisha baka team Adam kalalong very consistent kayo but highest point hakini ki baro ki round baki ki layale ha baro ki episode baki ki le eka Bible quiz tingin an sapti ka bajam ya ka team Adam. Ngikwa ban ya turu shapi but kini ki team members ki basyong ha ka team Adam ru ladapin pen kini baro saungun Kideiru ki ISOM student ki belong very consistent haki marks ki jongki ru mdai tang haka Bible quiz baki yo highest points and rai what haka jingpuli jongki haka Bible ru haka Bible school ki yo yaki highest marks. Ikum tangi I'm sim you piri way lada fimpat don haka Bible school. Piko ban start shushu haka jingtep ya kaktin ka jong ublay ba pinkan mau ya kaktin ka jong ublay pila ban enroll ya lade haka Bible school dang don por ya pi ki form jong ka Bible school ada pelat pila ban keli syapanga form jong ka Bible school but pila ban wan ban shimika form but ban enroll ya lade haka Bible school tran kur kui pi baro haka ni ka por pinaya long shisha ki baroy haka tin ka jong ublay haka jingtep ya u handring impat kut haka ni ka por ngi don rupat e ka ban ai ki kusnam shakini ki team ki bala job tang ki ni ki lightly ki team ki badon haka ni ka jaka Henry ni don ru ikaban aiman sim ko blai shuboni pi baro badon haka ni ka jaka ki bala yale nadu ko bas dang jong ka ni ka Bible quiz in ai shapiru ya kitaki jing ai nong ba o blai ru ong ikata ba u ba ai nong ya baro kat kum ka jingle ka jongki kat kum ka jing trei ka jongki tengi don ban ai nang ni naka jeseng jongki samla Kila ya le shitom shisha, kila ya pen kre ya ka ban ai na ka benta jongpi.